Tonga ai ku blei biang ye fi ha gani ku por ha ku kerteng ke ba don bor tam ko jong try jing you Jesus Christ but ngenek kani galang ke sngi ke ba kemen ye fi ba pin la ban yo sngo biang ye gani ke tien ke jong blei ke ba ngala kren menta la ku ba life u arsin but menta ke sngi ke dei ke ba ngan kren ye ke kubor ke ba life u lai kat ba kum ke jing ai a ba ke jing isnai ke jong try do men sim bu khoit ban yarap inga ban pen pau ye nong rim na tien ke jong blei bangala ban kren bat hikai fi knang ba finang la ban san bat ban ya chkhmat hagani ke jing im jong ke jing shakri blei ka ba ni shakri yu try hagani ke perthei ngai bagani ke jing kren ke jonga ka bang kren shipi marla ke sngi la na pi buat eka kham tam le le habangala hikai ke jing dei ban mun sim bu khoi hoit ku mangala ong fi nganum la bangan hikai benia hadu kata kat kumba kedai ini ban hikai hagi jing seng ke bangi yo de bible study malaka por rekat bala ngalai le ban hikai ya ka ban penlong ya ke jing hikai jonga ban wan ra lang shaga level ka ba kibriu ki ba dang sedang lani ki bala kham shakriru ila ban yo lang ke jing kerku de dena ka daw nga ngai ba dan shibulu ki ba duai ki ba site na ka benta ka ni ke jing hikai na mar dan shibun ki ba yo jing kerku bat nga ngai khambo na preng jong fi duai bo ble un ai ka tien ke jong ble ke ba dei ngasngu yo blai ha gani ga sngi ba hadin ba ngala pen kre e ni ga jinkren ka be dei ba umen se bu khoi ngala hikai fi hoit nga khlem le shidu ko bjliu jong ke jing hikai ke be dei bat ki jing trai ke ba kham khrau ke ba kham jliu ke jong men se bu khoi re ngala hikai ke jing dei bat ki ba ngai ya ga jing trai ke jong men se bu khoi ba men ga sngi ngala kren ja fang ga to ka ba u jisu ang khlem nga phimla le e ru em ba hadin ba u jisu la le no nga ong yegini ki tien ba khlem umen se bu khoi ngimla ban ai e hakani ki jing im bat nget kala lo ko jing ben toy ko khrau bi dan rei hakani ki sngi na sngo komen mangan ong fi ngan hikai fi ya ka wai pat ka benta la ne ka wai pat ka na ka wai pat ka perspective na ka wai pat ka rukom ya ka jing trai ka jong min sim ko ka ba ka bible ka kren shibon ya gani ba dai na ka ta daw nga kwang an hikai fi menta ka singan sedang ya ka jing hikai shipang min sim ko hakani ka nongrim ya ka mangan ai ka teng menta ka sngi ka jingpen sle umen semu khot la kwa fin de snot kho ba ya gane ke tien na mar kadan ke jinge pera padeng ke jing pendap do men semu khot kadan ke jinge pera padeng ke jingpen baptis do men semu khot kadan ke jinge pera padeng ke jingpen gendo do men semu khot kadan ke jinge pera padeng ke jing ta do men semu khot bar kadan ke jinge pera wat ke jinge lam do men semu khot na ka ta daw na kwa ba fin de shai kadar fin de snot kho shai gane ke bang hikai ba dan ke brio ke bisu mix up egene ba ke bisu perkhat ba kani kitien ki de ke bisu wanra ban su pensel tu men sem khoi er ki dan lala ki jong ki rukom ke jibin baptis ke dan la ke jong ke jing pendap ke dan la ke jong ke jing ta ke dan la ke jong ko mangala hikai but ke jing pensle ke dan la ke jong ke jing mut ke ba kham jili shu nasi dana preng jong fi pat jio snow iganin rai dana preng jong fi la jio snow khambun ha ki nong kren ki bubun ki ba la kren ji pang jing pen sle jong men sim ko nga kwa ngan kta igani ga jing hikai khndiat agani ga por khnang ba kan yarap if you bapinum mix up la ne bapinum khle lang ya ka jing don jong men sim ko ba ne ga jing pen sle jong men sim ko namal ka jing pen sle ka de ka ik ktien ka ba ngasngot nat bangan ong fi habang kren ne ga jing pen sle fi ngala krenteng igani ba u jisu ga por ba khai u empat chimla ai u chris lani christ sa gaktin english namal ka ktin christ kamot the anointed one lani utaw bala sle jong blay badene ka daw hadin bo jisu ulami shaka jing shakri ka bible ka la khot u jisu chris lani utaw u chris haba u chris kamot u bala sle jong blay day na ka daw nga kwang na nga pikadon ga jing per ga bakraw ba pin kren chapang ka jing dan jong men se ba khoi bat ka jing pen sle jong men se ba khoi ban pen sno tho i ping an yalam kham jgai ha ga ni ga sni khin biat ba ga ta ga dei ni pe na du ga testament ga barim khna ba pin sno tho la da pin puli wat ha ga testament ga barim men ba men se ba khoi pat hiar kum hiar ga testament ga batmai ai what ha ga testament ga barim men se ba khoi wan ha ga brio but people ga bible
Umuan si gejat beliau Israel baro. Umuan si beliau ki bamani beliau Abraham u Isaac baru Jacob. Babarok ki yolot yu mensi mekhoy. Hari puli na ke Bible. Yau mensi mekhoy la ai la ni la pendap. Ngan bu dan ikitin u beliau u pensle ya wipe away haka testament ke berim. Naka bentak ki beliau ki balai ai naka bentak gejat beliau Israel. Kapamut ngan bu dan ikitin. Barok ki beliau ki badan ban lai ai. Ya ke judge ben Israel ban le ai ha ke jing shikri la ni ha ke nu ke kam ke begile la kalong ha ke jing long siem la dong nu siem ke judge ben Israel ulong siem nu nam la ban itho yu ubu tau de siem la da khlem da pen slayo enam la ban nu bri unle lingdo unle kenja lingdo ha ke kam ke jong blay ha ke testament ke berim la da khlem da pen slayo tau lingdo. But ngani tu fi umdan manu balak ban le prophet la ni unong itu lupa upala ban function la ni ban try haka kam ke jong blay ke testament ke berim umdan rugi khon Israel ki balak ban pediang ke ta la da yau tau prophet claim da pen sle you but nga kwa ngan ong fi haka testament ke berim kadan ke ni ke ba ngiu I ba wat ki briwa ke testament ke berim kidan kami ke jing pen sle lesigum ganuk sala na pin pet you Saul haka Bible us im Saul ben ba us im bening kom tama ke judge Israel wat yau nu briu ublay udap ha da Samuel ban lek ban pen sle you Saul ba unlos im ke judge Israel ban abla pen sle usala ia ke ban function ban try kumus im but bilap haba ublay ukunria no Saul na marge jingbam ko ngo jong uban peniap iginong Amalek pipune na ke Bible nda ublay uklem peniang shui uweng no igi jing pen sle but ia ke jing pen sle ublay u aino aki wipe ki briu ki ban le igi kam kumus im baru tahu deh lerpin puli kitab kisim kitab Samuel ke beningkong no ke bekhan riu filap ba u Samuel u yambro shime re play ong yang shime ke reng pendap de umpniang let chi yeng do Jesse Bethlehem but men rung to men pensle sim yo wayne ki khon jong but filap ba ba Samuel u pensle ura la ke umpniang but nda ha ba rung ke do yeng filap ba wat la gitu ki nyewot ki khon jong Jesse la pniang yo David klem khot rei ublay ukhlem sle eneno haka bakhatdo la phakhat yo David ubadang khna nalom but habawan ublay uong yo Samuel yaw nemen pensle but la the da go umpniang halor ka khri go jong David ban ithu yo ubanado to sni ke jing pensle ka dan u bo blay khat yo ubon longs em but people in the Bible nda habala pensle u ga Bible ko uminsiem jong try ulawan jor how David nadu ta sni kay ga mga kwangan pen ifi ni por ba pinslo tho ngan pen ifi ba haka testament ga berim ki briu ki don la ka jong ka jing pen sle haba ki le ya la ka jong ka kam knang man pen shai shi shi fi nga kwa ngan pia agi arkom ba pin slo tho ka ai ka jing pen sle haka testament ga berim ba ka ai ka jing pen sle haka testament ga betumai hato ka jing pen sle ka dan tanga testament ga berim ba ka jing pen sle kam dan shu haka testament ga betumai na mar ba mun se ba ko ulawan pat ba kat se briu ga ngat yu jisu ba ki ba pediang ko mangala hikai ki yo mun se ba ko hato ka ta jing pen sle ka dan ga testament ga berim ne ka dan lang ga testament ga betumai nga ko ngan pen ipi knang man shai ka bening kong ngan pen ipi ga ni ga por le singan pen ipi shai na ga Bible ga ga kham jrong ga jing hikai nganya le hi ba nganom ya stat la ni nganom jurang palatru namar ba kadai tang ha ni voice message ya ka banga kwa ba la da fibot ya ni jing hikai ba phi dan ka jing kwa ka jing angnot ka jing trang ba ka jing sliang ba phinia ka jing pen sle ka jo trai la ni ban sngo tho shu yo min se mo kho jo blai nga kwa phin puli ki lenong ba ki khot ki banga ai na ka ni ka Bible namar ki dai ki khot ki lenong ki ba phidan ka mi ka jing pen shai la ni ka jing rap jong ki brio kum banga hikai banga menta ba phin sngo tho ka jing mot jong ka jing pen sle ha ka testament ka brim ba ha ka testament ka mai na pipuli ga jingpen sle aga testament ga barim ngan chipen ipi kan dia ka jingpen sle aga testament ga barim lesing ala ga ong ga baning kong ga dei haba pen sle ye ki brio ga testament ga barim don kam da ki tiar kita don kam da ki da ki material lesing abo di ki English ka bashai ni don kam da ki material ki kan ja tiar ki kan ja kinu ki tiar kom go umpniang
na fi puli ha testament gabarim fin la bo play udan de material menengal ong fi u Samuel ule chieng jo Jesse ban pinsle sem ura daga tuka la da fin puli ha bo pinsle yo Saul ura daga bol let's see him jo poi per khat ekata ura daga kinja flash daga kinja bol hare nda ha bo pinsle ya yo David ura daga rang kadan ga jingmut ka ba crown ta ba ga jing pinsle ka ba wan daga bol let's see kam day e ka bo play umut eka ba kan long ka ba kham slam naman uklemman setia yo Saul ban penlong sem hare hadin bo legit yo David udah jet yo bo de brio bu kum ga download jong play udah ai ho dakareng sapule him pingam don poran pen kita sapule na gishiti na gikam ma inga na kitab Samuel na galanang ko biningkong na do khat ga khat saw khat san kan riu pin lap ya gani jing shisha hare habang kren ni gani nganda pen ifi kam jana ya gani khlemat khnang ba pin sngo tho ba ha ga testament brim ko biningkong e habo play pen sle e brio bu kin le e na ga kam ga jo u play udan de material de tiar de gitar de kino but ngakwa ngan pen ipi ka wai ni tiar ke bo play ule aga testament ga brim kata ka dei u play udan de ko pniang olive fi u play udan de ko pniang but ko pniang ga bo play bo ga de ko pniang olive pin de puni na kitab Exodus ka lanang ko balai po kani ga de jingi kai ga ba don kam bahaya ka ba lesing sngob note bangamla i ga ban tablet i ga de ndengan chu ai kat bala Linkot kat bala kamstet kwa pin singaba la pin puni na kitab Exodus kung nang kabalay pa ko dekat ka ba arpuar ka ang ini kikin utray ula kren pat how Moses udaong Shimru hamay jing iubi ba kolon na gamer ga snor sanspa shekel na sisiya ba tiang shiteng na gata arspa san pau shekel ken but na kalamis ka tiang arspa san pau shekel but na kasya sanspa shekel ga bakum ka shekel ga jaka kentang but na umpniang olip shihin but men tau de ki ga umpniang ka ba pinsle ka ba koy ye ga umpniang ka ba khle ken kum ka rukom o apothecary kan long ka umpniang ka ba koy ye ga ban pinsle fi ya ga ne ke jing pinsle u play u da pa shim de ki ne ki mixture ki kinja jing khle ki jing ubi ki ba rem dor ba ki kinja jing ubi ki ba kerpang ki ba play u da pa ban wat yo Moses ban de hikai bnia ba ya ga ne umla ban le klumar wa ban ko ngo ya ga ne ka prescription ka ba play u ai yo Moses ba ki lindo le si ki brio to ko por ki ha ban wat ikini ki umpniang ban kle igini ke jing ubi ringkat bat gani ke umpniang olip margadon ke jingmut ke bakraw al or jong ne ke balong ke srngeu ya ke ek bau mensi me khot jong play udan man tray ha ke testament ke betma lani ya ke jingpen sle ke betray ha ke testament ke betma shangan chipin in fi kindiat nang ne na margade ke bjrong bahag ne ngakwa ngan pin in fi ang ne ba ya ke ne ke jingpen sle la mix ya ka ha ke umpniang olip ke bekentang la mix ya ka da ki jingpen dagini ki jing ubi ki beram dorwa fitibalai namar ndahaba la say gini ko umpniang kabala shimna uding olip na usla olip na ki so olip nga khwanga ni thoy fi usa olip ka kren shapang ka jingpen sle jong mense me ko namar ka jingpen sle kan ko umpniang olip ki yo na ka ba ki shimna so olip yo bala plak no na pedeng jong so olip bat la khet no na po jong ding olip bat adin bala khat yu bat adin kita ndahaba lo terkhong don kaman grind yu bat ada bala peluet yu ka jing tuliat bat nang de ki sepijar ka sami ko umpniang ka bekentang ka bekhoy no salib kani ka kren ye ka jing im jong ka jing pen sle ka bangaban mapi la ngi dai ban yo e ka jing pen sle bangin la ban nei e ka crown no try ni don kam ban yo e ne ban the block ban the shimno yengi na ka ta ka jing lang jing im jong ka barim ka pertai ban the ra yengi shi ka jaka ka bo blai un pania yengi hakikat tu kat ne kumbala that ya o salib apa ka sngi ka pamut ngin ha ban ya kat tu kat ne ka jingi kai ka discipleship nang tade nakata daw don simun ki babakla ba ki kwa ban yo jingpen sle no apo ka shisnem axnem na kwa nang pipi ha ban ya haki process ki bo bon ki bo play kwa ban pnia kumbo that yo solip na shukran ka ta ni por kumbo that yo solip kum taru yangi on pnia ha ki sngi ka jing shit ka me ka yong ban pnia ki jaga ki be nang ba on prang ki jing im ka jingi bangin lang fit ye ka tai ka pnia ka ban sami na ni solip but pipuli enda haba la knyot
la press la crush not you hang ta ka sami ko umpnia ka ba kren chipang ya ka jingim jungiru dan kam na crush dan kam na penwet le nak ta dan chibun ki brio le si dan plen jong fia ni ka pot fila priang yu jisu fila mat ik jing penem le si fila mat wat you min se ma khot fila yo ik jing penap min se ma khot ba le si ka ni ka pot pi habania chibun ag jingim le si pidang ik ndo ik jing e yeng sa pi ik ndo ik jing e ag ya yang trai ka ta ka ni ka tai ba tang tang bi sngo ko man ong play klem dan ba pi check ba pek ba hai ka ni ka bang kran namar ya ka umbriang ale mio da ka basu priang no diang le ne basu tong na wa ne nang no nang no kan mau ya ka umbriang ale yo da ka bala crush da ka bala penwet bada grind u bada penwet lot bat hang ta ka sami ko umbriang ka bamot la da pi kwa bania ik jing pen sle jangman se me khoi dan kam bada penwet lot ya ka malade ya ka nga ka manga ka jinglong do ba ka jinglong barim baro jong ka jing em go jingi ngakren ya ka ne lingkat kat bala walis ngawi ngan penifi fi ibn people yang ne dan kaman mix ya kene ko umbriang olep mde ben chupen sle bet to umbriang olep kala biang hade bleu do ang yo Moses men be shim ya kene jing sle kiba remba kini ki jing sle kini kiba ubi hado kata kiba ka ngan ongom ne kini ki perfume la ne kini ki ka fragrance joka ka jing ubi joka ka ka ne haba pen sle aga met ka jobri naga ka daw ko ngan pen ipi kini ka kren chapang ka jing pen sle ka ne ka badon ka jing ubi ka pamot unu prophet na unu lungdo obayo ni ka jing pen sle nda haba uyat shano ki breu ki tep yo shay baulet ki tep ki breu hangno haba don ne prophet da urunga ka to yeng nda haba ulami la da ki wei ki wan runga ka to yeng ki tep bet ba prophet wan runga ni ka yeng na mar ka to jing ubi ka ba mi na ka to jing sle ka ba don na ka jan jo ka ha ka kli ka jo ka sa ka to yeng ka bo shop ka to jing pen sle ka ha ka ba uyat mo ka dan ka to jing ubi ka ba mi na ka met ka jo fi dai na ka daw ka ni ka lang ka symbolic ka ni ka lang ka dur ka ba lang ka serngiu ya ki brio ki badan ka jing pen sle menta ki brio ki badan ka jing pen sle nga kwang an ong fi ka sa ka ni ka jing pen sle ka jing em joki ki ronga ki yeng ka badan ka pat ka pran re na ba ki let ma ki ka dan ka jing ubi jong ka jing sok jong ka jing kemen but na ki mi ma ki pin lap ka to ka yeng haba ka pdiang ni ka to ka jing kran ni ka to ka jing hikai ya ka to ka jing duai ka to ka jing pen sle ka sa ka to ka yeng but nga kwang an ong fi ni ai ngo yo play ba ki dan ki brio ka crowd ni ka pertai ki ba hadu mentang idang siyo iba ki brio jong play hau snam arajar arpo ki brio ka crowd ka pertai la let no ki badan ka jing pen sle way na preng jong ki de Billingham hare ka jing pen sle ka badan hu kadang ilbi adu ni gisni fi yo I ka jing pen sle ka badan Reinhard Bonke kadang ilbi adu ni gisni bat kandang ya ilbi fi yo I ka jing pen sle ka badan Ravi Sekaria brio ka crowd jong play badang sile dang ta arsi lai sni fi yo I ka jing pen sle ka badan ne kan par ka leng kan pen mi ka jing ilbi ka crowd ka pertai naga daga daw ya ka ni ka jing pen sle ngan na kren ka de ka jrong bahai ka ba kwa ngan ong pi kendiat watang ini poin ni bagawan ra ifi baga jingpen sle aga testament berim kade de material rekan mau kani ke material ka belong de ka umpriang olip bat ka bade de jing upi kade ka badan kam baha ba pin singal tho ya ka jingmot ka bajliu jong ka ha ga bakan jaman se naga daga daw ka kwangan pen ifi baha ka testament ka berim kade de material bat pipuli kini ka material ka belong ka umpriang olip bat igini ki so kini ki amad kini ki jing upi ka badan ne pipuli ri khat ka ba ha ka kitab Exodus kalau nang kabalai po, lada pin pulian ang khat kaba arpun beliau ko ang men pen sle ru da kaya ke tabernacle ke jing isang, ya ke sendok ke jing pla, kwa pin bat bai kata, ya ke miet ru, ya ke pliang jongka, bat ya ke ding peniang syarak, bat ya ke pliang jongka barok, ya ke duan ke jing ilbi tang, bat ya ke duan ke jing aingut tang, lemet ke pliang jongka barok, ya ke dabar ya ke selajat jongka, men pen kentang ya ke dia begini along di bekentang tam, barok kat bok ngakwa pinabat bahay tayo kitin baro kat ka ba penday yaki kan lang ka ba kentang ken bat men pen sle ruyo aron ki khonshen rang jo men pen kentang iki bikin yo kama nga yaga kam lengdo men krente ki khoni swel ka ba ong kan ni kan lang hanga ka pniang bakhot ya ka ban pen sle ki patang la patang ben riyo jo pi wat pen sle de kay ka met ubriyo lum ne de rukam ka jing kle jongka wat how de ko pat ka basriya ka kalang ka ba kentang bat kan lang ka ba kentang ken pi jar u ba kle ya ka bakum gani lani jaru babu ya ka hau nongway on no kenyo ta na prengang pat lang jo hakimi ki kintien on peniap yo hado ka ta kalong ka kalong sivia kadai ka penalty ka ba
balada pen lada kle eka balada pen sle eka nong way dan kaman peniak wat ban at yu tau brio na pedang gajai brio sangan batai gini diat hagini ke por fi ka application jong kala ni kata ka ba finla ban apply ye gini ga umpriang ka bala pensle da ka umpriang olip ka bala mix ka begini gi jing ubi ngakwa ngan ang fi ka babut nang ta ga dei pilap bagani ga umpriang le singan chong kin diat ang ni na magamla ban ya la na ga ega bo mun sim ko job le la pen shai nga katu ani snam man ta halor jong ni ga nongrim fi ik ega ba puli ga ni ga la ba kani ga umpriang nda haba apply ka kada tho shai nang ni ga la puli fi haban pen sla ega tabernacle ga jing sang haban pen sla ega ndo ga jing pla ka me ka pliang gi ding pen shara but paro khat ki tu ga badan hang tu ki pliang siar ki ka tu ga kitab ka badan hang tu but paro khat ka badan hang tu ka David dan jing pen sle nalo nang tam dei tang kitiar kin dan jing pen sle u aron ki khon chin rang jo una mal play sei gi ni ba nang ka yeng ka nang ki ling do ka khraw ha ga jat ni se barno khat ki badan nang to ki ling do ki pri ki shakri ki David dan ki ni go umpria kamot ha ka wai pa ka wai ki tiar ha ka wai pa ka wai ka ki instrument ki no ki material ki badan nang ka to yeng ki dan kam man dei de ki ni go umpria ka ba khlem dei umpria ka ba khlem dan ni ki jing pen sle kam la ban rung nang to bat kam long ba priang hon la da ai ga jinknya jong jing shakir blai daw aran ha to ga jeka u aran u leben jing pen sle ki khon jong ki leben jing pen sle na ma ki trelang ke kam ling do ange but pipule ki tiar ki tar baro leben jing pen sle pitek mon ayu ne kane ka de jing kmu ko blai kwa ingi minta ha ke testament ga batuma ya ka bangi la bakla ba khata long ba baro khat ga badan ha ga jing shakir blai ka ba ye dai bat ka ba kan jamin sim ha bangi shakri u blai priang setia ya ga no ka ba khlem dan jing pen sle fi mentangi le rumah bat nang tadengi la long slur palat nama bangi dana ga ya jing ai bat nang tadengi sia tare rumah gi jing shikri play bangi khta klumar bat teng kren klumar bangi le klumar bat dei hangta ngim dan jing pen sle bat jing pen sle ga jano nama bangi khlem ngo tho yegene nga khwa ngan ong fi linkot kat bala kat ka ega bangi kren nang ni galong ba yegene ga jing pen sle dan kamen pen sle lo di tiar baro udana ga tabernacle hagatu ga temple dan kamen pen sle lo bat ki brio ki betray ka kam jo blay hang to ni bena jing pen sle ai ka ni ka long ka dur ka picture ka bangini o i hagini ki sniba la da kam dan jing pen sle kam long acceptable la ni kam long ka ba punya ngone khmal jo blay but kam long effective ru kam gan ke impact ru kam kta ai ru e but the kwa ngan ong fi ai ngin snow tho e ni ki jing pen sle filap ang ne sa ka we de ka ba kham jleo jo ka ba snow tan ang ne ba blay wang what pen sle da ka ni ya ka mat ubrio kani kam nege sense bon slekai ya kaban pen ubi ya met jo odien budep sum lane bumi benet kai ko magibrio man tagi sle sense kani kam nege sense ka bangin pen sle eka na kaban ta ka jing pen kam bakla how brio kani ka kren chipang pimla pin pen kam bakla ya kani ta ka jing men toy brio shimet wali penan kami gini nam taka jing mentoi ke pisah tingkal jang wali penan kami gini nam taka jing pau nam ke buram brio jang blai sha men pensle gini nam taka met brio ngamban siban kren gini nam kadon ke jing pen shai ke bangayo na khwa ngana pi blai sha gini ke jing pensle ban pensle ke met brio ka bamut sha ban pen pau ke buram brio ne ya ka met ya ka do ya ka jing lang do jong brio sha ban pen pau na ta daw bon sin ni penan kam baklai ke jing pensle kani ke jing pensle ka dan la ka jong ka papas ka dan la ka jong ka jing tmu haba pensle yo aron kam dai bo le kop shi brio kam dai bo le sarong ni brio kam dai bo le lek ba le pen I kai ke jing ubi jong ka ta jing sle shi brio ba un pen be you know air kani ke jing pensle ka dai ba un trai ya ka kam ling do apo kani ke temple dai na ka ta daw nga yang nang ni bangan ong fi u play de maham kani ke jing pensle ukuran na pa ka testament barem na magade ke sungyo ke testament ke betamai ba mangi mentang ide ban pikir ba ba ke jing pensle ka bangiyo kam dai na ka benta ka nugano ka purpose na ni ke jing tmu ka ban mentoy na ta ka do jing I shimer but ne kwa ngan ban I fi ni ke por pinsno to agani ke por sakawai ka ba khamlang sivia ka ba kham shu ka ba ngalap ang ne bo play ya ka ba lakran mene bu ang ka nang ka ba life ho the people ni ni ke khat ka ba na ka khat ka ba life arwang wat pensle e ka ga met ubri e ka tapila snoto limmi haga rukam gi jinkle wat how de way pat ga basriye meka jaru ba khle e ga ba kumne ni jaru ba bu e ka nong way on ot no kenya ka na preng jong pai lang ka ba ar hang ne ga dei ka ba ningkong phimla phin pensle e ga met brio ka ba ar phimla phin khle e ka da ga way pat sriye meka
Hakiwiki kentien ka basok ka bangan kran menta let's say pila pin snow to ni kentien pimla pin duplicate ika kaniga jing pin sla pimla pin duplicate ika but dai ne ka daw kaniga de bijilli ko banga kwa ngan kran chipi menta gisni what num duplicate ya kaniga jing pin sla ang blai kaniga de ka banga kwa ngan ong fi kaniga po unu uba duplicate uba pin sriem uba khle da ka wepat sriem ika ya uta on no na pedang kejat dari Israel. Day na kita kadang ngekran ng nip daga jingkit kli. What you know to not ban duplicate ya ka anointing. Fim tip mental la duplicate ya ka anointing. La duplicate la penisriem ya ka jingpen sle jong play daki bubun kirukam. La duplicate daga niam. La duplicate daga jingstad pertai. La duplicate ega anointing ni klem itu shu ega breu badan jingpen sla ni itu ega breu badan kerdan ni mitro ega breu badan ke bor ke jong play ke badan ke calling ke jong play ke badan ke anointing ke jong play ni itu pen ban ega breu ke badan haki ke ba wan ke background ke balang secular but nang tade ke ba tip shibon ke ba pule shibon ke ba snow tro shibon de jing pule ke khle but ke ba tip shibon ni ke theology but ke jing hikai tan rai but nang tade ni recognize kata but ni khlam wat ning kong ye kata ke jing pen sla ke ba blay pen sla ke na mar ha ba blay pen sla udan ke jing tmu ba ken shakre u blay ndan mano bala ban tip bala ban snow tro but ke bam dan jing pen sla ke bala ban le e nam ta ke kam jo tra nang ke daw ke ni ke tin ni ko what duplicate but ni duplicate mentat de ki eki jong ni ke pertai but na kwang anong fi ki eki ban na ke pertai ke la rung ke yeng ke jong tra ye ka ban replace no ye ka ba jing pen sla ke jong tra na ke daw minta pinlap bagi jing shakri kitlot kata na yang nang ni nga kwang anong fi tong ino duplicate nga ay ngo i blay baga balang ga baning kong ka khlum duplicate gini Keklembe eu Petrus adien bau Lukas wan. Keklembe eu Petrus adien bau Paul wan. Keklempen kendria no eki priu ki bau play le khat na mar gini ki bedan jing khat ki bedan ke jing pen sle. But de gini ki beshim ki jing ala ma pa ke kam ke jong play. But ke kam jong play ke ya chikman. Persha ek bol jing do bro kala la ban job. Na mar ki la recognize ya gini ke jing pen sle ke jing em ke jonki. Hadien de spa snam gani tu epi la duplicate gini ka anointing ke belang original. Daki eki bamdai bala wanra mentai gini ha jing shakri blay ngakran ni ne pinsel tho kalang ka kham e na ka daw ngakran ba pinsel tho i jing pinsle le singin si hi kai biang ni jing pinsle la chari singi hare ka ga bang khwa ngan kran nang ni wat tang nang ni jing pinsle ka umbriang ka bang kran ha ga testament brim but nga persang ga ban interpret ka shaka ba kan jaman sim ngakwa fi yo igni uang sakawe yang ni wang wat pinsle ka sriem ya ka we pat la ni wat khle ka da ka ba sriem ka we pat ka ni ka kran japang ka duplicating la ni ka ta ga bang duplicate la ni penseria meka tanginum duplicate tangilong original let's la nga kren ni ga originality nga kwa nga nong fi ublay just not not ban pensle unum pensle ya ga no kabalang duplicate ublay pensle ya ga balang original la fi wat bahai kata pensel to u David habu lejele ban peniap yo Goliath uthaphang daga jang phang go jong Saul pun bor ban pun phang yu daga jong Saul Henry Shipang u David uang lot no namar ngam jumlen ngan lek daga ne ko originality le jong but hilap u blay pun slay u abu lek daga originality namar ka anointing or original ka bu yo no blay kalau ka shong haka originality jong jing khat ka jong blay ka jingpen slek kam shong pimla pin duplicate ke jingpen slek but what you duplicate ladi what you pertho bot you know na kwa kumbo blay khat fi kum ta long khmat chong blay fini you blay u iet palat ya ke ka bola thau original fi u kwa fin long kum to but nan pin fi ke ni ke pot snap ha sakaway nang ni kabangalap yung ni jingpen sle kabak hamsno to nat ni wa jaru bakhle eka nge yung ni filas no to kababot nang ni khatdo la singa krani ni ga umpniang ba kata kadai wang yung ni giktin wat let pen sle eka yaw nong way de tang yaw trash nang ubade jil ten rai ubadan ga jing chair utala daw blay khat yu ushi ka kamling do la daw blay khat yu ushi ka kam prophet yaw ta fila pen sle yaw nong way wala pen sle but nunu ba pensle yo no way on at yo ta na penga judgment Israel kadai ka tien ga ba khor fitip ka mon ayu ga ne ka tien kadai ka ba krawa du ga ta ba ka jing pensle kam don jing dai but unong way
Fiti way no way ha hima ka jong blay ha testament ga berim. Ka Bible kong ha ka tin ga jong blay ya ka jing kapat. Nakata daw ka lang ka badan kam kata ba pintip ba ya ka jing pen sle jong min sim ko. Mla satya ba niyo unang way. Ya ka jing pen sle dan kam ba niyo de gibriu ki bala pediang ni Jesus Christ ki bala mat ki jing la ka bamat kita ki long ki ba day hop ba niyo ya ka jing pen sle. But day na kita daw yang lang ni ba blay ula dep yo ilo pa kini na kita daw u ay kini kum ka kinja symbol kalang symbolic but nga kwa ngan ong fi kini ko par ba pins no to kini kini dur ga barem ka ba blay kwa but da kini ko nyang blay kren chapang ka jingpen sle se ma ko ba nin no to kum no galang but ay ngo yu blay kini ko par ngala ban wan ra kini shi fi kindian but nga kwa ngan ong fi kin mau nga kren kini ngala interpret no e ka khnang ba kanum Islam. But na kwangan pani fi ba haka testament ga berim ya ga jingpen sle kadai kadan da ki material da ki tia. Ngidan kami go umpia ngidan kaman pen sle ika kumta ngidan kaman le kumta ngidan kaman bu ika ga kinca reng but nang ta da kadan kam da ki tia. Handai nga kwangan pani fi kindia haka testament ga betama ngan chuang fi nang ni haka testament ga betama inda habau minse ma khol uwan. Filap bahabaw Jisu uang ya di kumne. Ngan puli fina ke gospel ke jong Lucas kala nang ka basaw ngan puli na ka khat ke bakhat riu terter. Pi puli na kala nang ka basaw ka khat ke bakhat riu kong ulawan ru sya Nazareth ha ka bala pensan penrang bayu ti ula lek rong kumu jule agus ni sabatan na synagogue ba ula yang jat ban puli. La ai te u ye ke kitab u Isaiah unang itu lepa ban abu la plate ye ke kitab u la Shem ye ke jaka ha ka bala to. Minsim utrai hanga na ba ula pensle yanga ya ka ban yalap ya ka gospel lagi bedok ula pa hanga ban pen bena ya ka jing pelat ya ka bala set bendi ban ya ka jing pen pat ya ka matla ban pelat no ya ka bala ban ke sitam ban pen bena ya ka snem ka badiang hun ka jong utrai ula kli ka kitab ula ai no pat au nong sumar ba ula shong tiki khmat jong kita ki ba ka sinagog baro gila ne ho ban anda hadin ba ula kren ka kin ka jong blai khat ba ar baro ru kila ya ro yu ba kila snow gendit na marki ken jali jo gila mi no na gishintor jo kila angru uni umlang ukholo Joseph fi inda pipule lang ni ka ktin ko jong blay ka krenchai bagini gibriw ang ni kilingo nda habaw Jisu kren ni kilanang ka ba hindi po way ka bangi pule na kitab Isaiah kalanang ka ba hindi po way khat banin ko makabaar ukot ni kitab habaw pule hadin ba wana ka sinaga but kani kaktian ka bukuran ni uang upuli uang naba ula pensle yanga ya ka banyalap ika gospel fi kani kaktian ka kren ba habaw Jisu uyo ika jing pensle haga testament ka batamay fi lap ba msimdan manu manuru uyo ane supan baptist tang da ka hendray kan mau habaw Jisu uang ni la pensle yanga klemdan banwan ra daga umpriyang alip Ndai bala pensle ya ukum pensle ya waranda ka badara daga reng le si harikan mau ka ni jing pensle ka ba wana ka testament berim kam dai daga material haga testament berim batmai kalau spiritual kam dai daka bakin daki tiar gitar harika dai daki bakin jamin sim but ka bakin jamin sim ngan kren bet chai ni ka por ka jing pensle haga testament batmai ka dai be daw min sim ba ko jo blai na markani ga jingi kai ga testament ga barem ka dai da gitar ban pin shai ya ga function lani ga jing trai ga bishisha ga jo min sim ko ha ga testament ga batama na ga ga daw ga kwa ba pin sno to ba what you Jisu dien ba la ya lap you Jisu bi na puli na ga bible ha ki kam to ga apostle na ga bishipau min ba Petrus ya lap ha ga ying jong Cornelius ha ba min sim ko wa na dien ga jing ya lap pite bu ya lap ga pi puli ga khat ga balai po pra ukraine ga ni wa shapang Jisu ba na Nazareth kum no ba blay u pin u do min si makhoy ba na kabor ka ba mut ba u Jisu u yo e jing pensle u blay u pensle yo down min si makhoy ndai shu ga omnia ndai shu ga gitar hendrai down min si makhoy ba nga kwa ngan pen i fi ga ni kabor ba pinslo to ka e jing pensle nga hikay pi la da ngam hikay pi ba ga testament urem pinum so to ye ga jing pensle ga testament ga batama nga kwa pin ai ga por changa ngan hikay fi kindia ha ga ni kabor ba kin si petang biang la sai fi ga ba ar ga ba nga kwa
kuat ngan pen ifi ke jing pen sle haga testament ke berim ha ke dan jing Israel haga testament ke betamai haga ni ke point ke baar ke dei baga jing pen sle haga testament ke berim ke dei na ke benta wei brio ubadan ke jing khat ke ba kerpang na ke benta kanur ke jing khat ke jong blai kat ba ke jing pen sle haga testament ke betamai ke dei na ke benta ki bangai baro ki bawan ya bayo ke jing pen em ke jong Jesus Christ lada pidan jing pen sle lada pila yo piang men se mkhoi nga khwa ba pin duai bo ble unda pen sle e firu ba pin le e na ga ben tau tra na ma ni jing pen sle ga testament ga tamai kalong ya baro ibri ga dan ga do not ban shakri tra wale mut ba ni dan tang khindiat ibri ga dan jing pen sle men ta jan baro ibri ki dan jing pen sle ba ki la ban le ye na ma pidan kam ngan sai kai ga ni hadin mrei ka ba nga kwa an pen shai fi ga point ga ba pin so to ga jing pen sle ga testament ga brim ba ga testament ga tamai ha ga testament ga brim let's knang man penshai fi knang man muslim ngan chipule fi na ga bible ga ni ga por la pin puli na ga kitab ki sim ga banin kong fin lap ya ga ni hadien ba elija ula poi shega jaka ga ba u la kot ga jing shakri ga jao u play u khat ya ga ni ga ktien u khat yo elija kumne ngan puli fi na ga kitab ki sim ga ba lenang ga ba ga kitab sim ga banin kong ga lenang ga ba khat khandai na pin puli ngan chipule len kat ga ni uplay den ba ula mutban shimno atat yo elija bon rong emi u shibnang le se la pipule ne kala ko khat khandai fin lop na ga khat ga khat san uplay pa yo elija ban le ngene wa but utrai ula anga u to ke da let pai pa chagri khlau ga Damascus tin da me pai siapa ini tin men pen sle yo Hazel ban langs im Hasiria Yo Jehu khun unemshi men pen sle ban langs im ha Israel. But yo Elisha ukhun ushabhat na Abel Mehola men pen sle ban lang unang ito lepa haga chaka jong me. Fi katang kadega ban pen shay fi kat bala lingkat simple pen fi. Baka jing pen sle aga testament barim kadan jing pair aga testament gebet mai. Ka jing pen sle aga testament gebarim ka wan tang hau briu shimet. Baun pendap ya ke kam ke bau blai khat kerpang yu hagano benta fi yu ibo Elijah nda ha bau la jankut ke jinglong prophet ke jo u blai wang yu kilet Damascus men pen sle yu Hazel ban langs im Syria kabot baun le langs im Syria udat ka banda yu ke jing pen sle baun langs im ke jing pen sle kawan tang ha unius Hazel namar un langs im Syria Kacing pensle kamuan sigi patba sigi tugi menteri sigi tugi wei kan lai tang au brio. But pilap hang ni uang men pensle yo Jehu ba unlangs im ha Israel. Kabamut baro ar gini brio gi hab lala ka jong pensle ya la ka jong jing khat ga jong play. But pilap hang ni uang men pensle yo Elisha ba unlang yo thol pa. Ha ka chaka jong me kabamut u Elisha ro unum la ban lang prophet tang namar ba buat yo Elijah Hare udan kamana yo jing pen sle balang prophet. But kataga na jing kamu jong jing pen sle kamada na testament gabrim. Ngan pen fi ya ni gapor ya jing pen sle aga testament gabatumai. Lesingan chipule fi kindiat ngala pen fi yo jisu mena ngat pila sotho. Ane de pipule pat aga testament gabatumai ngan chipule kindiat igawai ga dikhan. Kataga day naka shiki korin Lesingan pule kene shiti ka ba ar ki korin finlap na ka bikhat ka ba ningkong ar korin ka lanang ka ba ningkong map ingat ar korin lanang ba ningkong na ka dikhat ka ba ar huway ka ang ini kitin uta ubala penne yang ilembat pi how Chris but ubala pen sle yang i long ublaiken ubala shan sharp ru yang i ubala ay ka sinjak jong mensim hagi do not chungi Fika ni kiktian ng niga baong uta ubala pensle yangi lang ublaike. Apostle Paul abu tho ini kishiti uang yaki banget ya korin ubala pensle yangi. Kapamut baga jing pensle aga testament ga batamai kadai ka bahyar hagibrio baro pilap shispa arpangot kibrio hadin ba munsim ko yu hiar. Ka jing pensle ga to ga ding ga me hakakli jong iway piway. Kabamut katuk ding ka tewi ka jing pen sle ka jong play highway piway.
Kaba keren ba ka jing pen slek ka long ha ki brio baro ki ba ba mat ba ki badan ki jing tmu ka jing khat ka jong blai ngakwa ba pinom shim klumare gene nganda pen shai ba hai gene ba pen sno tho ba ka jing pen slek ka dan kam hai wei pi wei wal in mot ba blai pen slek if in ino ka kam ka jam ba pini long pastor no pini long long yalap no pini le lingdo no na pini le khano no ka kam ba pin sukam le de ba ngala yo yo mun se ba khot ba ka dan jing pen slek ba le le no kita em nga khwang anong ifi ni ko por kan mau ka jingpen sle yangi menta ka don kam hadu ka ta na marbalai ngani thu ifi shang anong ifi ni kitien si don kam jingpen sle what haba piduai yaki khona ya pidon kam daga jingpen sle what ba pin trai yaki kam hakano no ka bipile namar ka jingpen sle ha wai pu wai banget ka don kam yaki kam baro ki bangile what ha ni ka jing em ka bangi dana ka pertai Nasno to nat ne badan gibrig badan chin pen sle wat bal tray kam tray jam. Nganget blay un pen sle e fi ki banget ki bala IT show try ki bala pliang men se mkhot. Ai blay un pen sle e fi ka to ka kam ba pinda roy. Kan no tama ka kam ko jong blay ka ni ka bang kwa bangan kam kren ba nginum le klumar ki ni gis. Don gibreo ki ba Shu itho da ki brio ki bakin le ino no ka kam nga kwa nga nong pi ni ka por kan ma ko jingpen sle ka hikaya ki brio ya ka bakin tip yala de baki dan ha ka no ko jaka baki de ban le nga sno tho yala de kat tu ka ne bo blai khat ya ka bangan kren ni ka tin ka jong blai bala da kham dai bo blai uda pen sle nga nom la ni kai fi man la sni kan ma nga hikaya ki tin ka jong blai man la sni mental khat tu ka ne pause nem But nga tip ya gani ba mday daga jingla jang aba nga kren ndray ka dan jing pen sle aba kerpang no blay. Ngam kren ni gani ban pen sarong ila din nga kren ni gani daga jing sngoret but ba nga da sngongu yo blay nga da tip shy ba nga num shim bura mangta na ba nga tip ba blay ula pen sle nga ba nga kren ni tien ga jang blay but ba ki brio gini yo jinger khu but nga kwa nga ipin la da blay klam pen sle if pin kren tien ga jang blay nga kwa ba pin tip ni ka way u blay ula pen sle but ba pin kren ni tien ga jang blay ki brio ki ba pi kan do malaga sngi Let's play klam khat if you fin tray kam play and they can mau ka jing tray kam play kam dai fin khat if it baro ngi dai nong tray kam play da ka bangin long effective ngi ban duai ka jing pen slap mala ka ski bangin la ban kren tin ki jong play ki jaka tray bangin tray ka kren tin ki jong play ha ki nuki bangin dan ha ye la sama baro leti sin ke na gano no ka jaka play la pen slap but nga kwak ngan ong fi ngi ka por kan mau wat ka testament ka batumai ka jing pen slap hoy wala na ka long salan sar ka long pai ba andre kan mau ka dan ru ka purpose ka dan jing temu bau play la khat pilap ki brio ke testament ke betumai den bagi yo ke jing pen sle wat kitu ki ba yo pdiang ke jing pen sle ha ke tu ka hadin ke pentecost baro ki sha ke jing sistem keleng bagi ra ke jing pen sle ke jo try keleng but ke gospel ke par keleng kita ke jing kwa janga bangan ong fi ba u play ha ba pen sle ke testament ke rem u khat tang ki kat tu kan ingon bakin le ki kam ki ba tang kat tu na ke bentau play hana ke testament ke betumai ka jingpen sle ka jong play kawan ngakwa ngan ong fi ko tien si naman ngam yo por shu ngan pen kut no ni ko por nda ha ba ka jingpen sle kawan no brio kawan ren kat bagi jing ai bagi gift ki jong men se ma ko ma de ne ka da ta de ka snot nat ya ka ngam non por ngam la ngan hikai lut fi ki ne namar le si don play jong fi pinom la ban pdiang lut ni ki jing hikai bre ngan se hikai biang ki ne bat ngakwa ngan kren ni ki ne nam ta jong fi ba pin snot ho ba ka jingpen sle ka dan kampalat ga jing im ga jing Hot nila pediang iman sim ko nila yo ke jing shan sharp hot nila yo ke jing ta la khat yangi ki khon ke jong blay bat nila ngala kren fi bangi dan kaman yo ke jing pen baptism in sim ko nga kwa kana fi nga kren pa ke jing ai pen dap jom sim ko bat menta ke sing nga kren cha pang ke jing pen sle ke jong men sim ko ke jing pen sle sha bangan pen kut ngan ong fi ke de ke jing pen kut bor ke jong blay yo brio ba un le ke no ke kam ka ba blay la khat yo man nganget kini ke tien kan bless fi bot ini ke jing hikai la sangan beteng biang kini maka ke jing men toy fi shikat day blay un kul khu fi tangin duai bo blay un pen sle dan peng jong fin nang duai nang ni let's fi duai ye let's say what akini ke por bang duai lani akini ki tayo ke bala dap dan peng jong fi yo snow ke dan kum ke berham kadan kum ke kenjaba puja ke bawana fi kadan ke jing kta i ke do no fi ke tu ke jing pen sle ke bawana fi na kwa fin pediang ke jing ai wat ha ke ni ke por nang duai balai pem pediang ni ke jing pen sle fin yo sngo kadan ke bor ke hiara fi ha ke ni ke por ngan duai ku try nga yang nang ne blai ke bor ke jong ke jing pen sle ke jong men sim ko
Haka kerteng ka bala pensle ka jong Jesus Christ. Na tuaya play hagani ka pora play da ka ktien ka jame. Haka snam ka jong Jesus. Na tuaya ko pa play ba jong ba gini ka brio barok ba yo snow gini ka jing pensle ka jong men sema khot. A play jong nga tuaya ka na dan ka bar ga hierarchy kinda yo mat ga jingpen sle ga ni ga pod ga kerteng ga jong jisu traim dei mga ba ai ga jingpen sle andre haba ga pendan kam ga ni ga ktien ga jame ba ba ga kret ne ka ga bar ga jong men se ko ai go pa ga kerteng ga jong jisu ga ni ga bar kan hierarchy kan pen jat lot ga lin ko jong ga jing ye le ga jing em jong ki kan pen jat ga bar jong ga jing pang jing crow kan pen jat ga men sim ba man jong ga jing dok jing gerdo kan pen jat ga men sim ba man jong jing ya pat ya pra kan no go try ka bay le ka addiction parok kan pra ga jing pen sle ka jong men sim ko ba ga twai go pa ga ni ga jing pen sle kan hi kai ru ki bagin ya chkhman ga jing try ga jong ki ba ga jing ya ti ga jong ki ka ba mal ga si try ga twai ba men pen sle ye way pi way ka try but ai ba ga jing hi kai kan ya rap ki ba ki pule ga ni ga lanang ka lang ga jing men twai ga jing em jong ki try ga ai le chme ga buram go pa ga ni ga par ha ga kerteng ga jong Jesus why. Amen but amen. Ublay unker khui fi nganget ba pinda but shishay ni gajing hikay. Nganda kerpat ifi what le chim stingi gani what did you snap ika shiteng shipor ngakwa ngano ifi pele chimo de shang de snap na mar kalong gajing mento ifi kalong gajing ker khui nga kalong gajing mento ifi kublay shibun share gani shiki wairo ublay unker khui fi